Pendena khulom. Bande dengan trek besar. Bale? Nomor balang bau ni khulom pula ban kamai itu sepuluh tengka. Hakana gurkom. Hak ni gerkom sir. Lengba ni bumper house si gaban salong hamadan mairang hak ar khundai trik jong ni brai ma char jao pesan ka ba an sapan yai da na thier ke somoy society. Ka first house ka dei san lak tengka, ka second house ka dei ar lak san thaw jar tengka, ka third house ka dei shilak tengka, kini ki jolly 5 ki corners ki lunch pat ka dei lat thaw jar tengka go wai. Ka door jong ticket pat ka dei shi jar tengka. Da bither online pat phila ban yo ka offer ka bit bha. Ar cards phila ban yo ka door ka ba khat pras pat tengka, like cards phila ban yo ka door ka ba ar jar san pat tengka. Da pi ko aban thiri kini tiket online ilaban contacting numbers. Bara kata kasi sir kindon pun bagi programs ki beper kam sedon gini ke Miss Kristen West Cassie Hill kabar penyai dan Miss Irene Dekar no instruction needed. Bara kata kasi runong sar on sawan ruang wan pensong shit day Twinkle Grace ibday top 4 jong ke Indian Talent Fight season 4 bar inong job jong ke kasi jantia got talent isum syanong ben ba wan temon waro de kenhun nong tem ki basa tarba ke jela jong ki Snow White bar kum juro ki DJ ki ban sapan shot ye pe da bi kuagi information dan berkuat gigi tiba company pila berkontak ni numbers. Tiap bang ta kat mu ping di nu khulom. Oh, 4,000 tengkasa. Syah.